ngadap da ke jing sungu yu blai sa yisin ne ka por ya ka bangan yo ban ya kren bat phi na ga thin ga jong blai ngayo sngo ye ne ka sur ka ba ong Shaei ke ni ke jylla jongi kan poi bagata ka ni ke jingkali ya ka bau blai ubu yangi bau da pen pauru Shaei ba ni ke jylla kan poi te shwa bangin ya kren ya ka tang ko ban ai khublai Shaei fi wei pui baro ha ka ni ka por dan pedeng jong fi le se fi la kum scroll le ka phone ke jong fi ba fi ya ka ni ke video ka kwa ban ong fi ka ne kam dai ka bi jarang khat na ka kwa ban ong fi ka ni ke khubor ya blai kwa ban kren ya fi blai kwa ban kta fi lang ba ni ke khubor blai kwa ban kr khu ya fi lang ba ni ke khubor da hing tang kwa ban ong fi wanam le chwe pa gi channel ne ban scroll snap khndiat ya ka ni ke tien kam slam ka ni ke tien utrai kwa ban kren ya fi ha ka ni ke por ka ba menta dan na pedeng jong firu ki bela sngap ki be yai sngap nga ai khublai na kamta jong fi ki bela subscribe bar ki bampat subscribe nga kerpat fi subscribe ini ke channel kenapa pinyo ki khubor step man laga sngi bagi khubor ki ba bon ke ya ka bangi penmi na ka ministry jongka potternet bat nga sngongu shayu blai ba hadu menta utrai ukraine bu ai ke khubor ban long ke jingkar khu na ka menta jongi iwei pa iwei ba nget ka khubor ka sngiru kan long ke jingkar khu yangi lang iwei pa iwei baro utrau ai kanika kentien lane kanika kerteng lane kanika jingkeli Shaei kanika jylla kan poi Shaei kanika jylla kan poi but haba utrau pen I Shaei kanika jylla kan poi upen I am baganika jylla am kala nang her but kadon ha katemir jong karyat but I kum bakan no syathe bakan pras non pum kum tu kali ka bala fil break dan bala an pen sange syu ka kadai ban su no bi syathe syariat but ni kata bakalong sisya ka ba isir kaya do kata but mendan mono balaan pen sange syu ina ka kali ka ban no syariat utrai pen isbun ki balai bakan no syariat kababal ka ong syai kata langi pe ya ka tin ka jomblai ke thu bagi singi ki bakhado kita ki ba hok ki nai hok kita ki ba riu blai ki nai riu blai hinrai kita ki ba pop ki nai pop kita ki ba jaklia ki nai jaklia renga kwa ban ong fi ka ne ka singi baga por kadang don bagi kita ki ba pop kinang la ban kelah ka bomot bagi kita ki ba jaklia kinang la ban khoi bat ka khubor ka ba bleu pen I ka long baga ne ka kali ka ban no isti syariat kadang pen ka jing fil break kai kita ki jing fil break ka ban kong ka long habang ipet kala fil ka long yeng ka jongi ki ba bon ki long yeng ki fil u bleu pen I ba bon ki long yeng kim don yu blai ka babel ka kren Shaei ka tala do trai tay ka yeng ki minot len ai ki ba tay ka wanum persang bantai ka yeng ke jong fi klem blai finom la bantai mde ka bor breu ke jong fi mde ka buj breu ke jong fi kam mde ka jingla breu ke jong fi kam mde ka spa ke jong fi ka ba fin tai ka yeng la dau trai tai la dau trai dan ka yeng ke jong fi am ka yeng ke jong fi ka la fil ba bon ki long yeng ki fil ka ni ki sngi ki kmi ki pak she yambet ki kmi ki pak ki she kuslai bet ba bon na pedeng jo ki kmi ki pak ki pang ki tom tang na menta ka jing kuslai nta ki khon ki khti ka jing kuslai nam ta ka long yeng ka long sem utrai pen I ba bun ki long yeng ki la fil balada ki long yeng ki la fil ka jylla ba ka jai ben riu ki la fil balam ta kata di ka pon ka ben kong ka kwa ban kren lang kot ni ka por ka ba ar ka long ka jing kot jing khia bun ki brio ka ni ka jylla ka jongi kwa ban ong fi ki don ni ka jing pang HIV ba ka ni am ka long ka jing pang kum ka kruin ka babam na po ka ban shu ha ba jran kani ka jingpang kam kta atangi weu breu ka kta yo tau breu ba ka tanga ka jong wat ye ki khun ki bakharu ka kta tala ka long sa kum ni lada kani ka jingpang ka nang yai separate kan jayu ya ka shong kha shong man kan jayu ya ka ki long ying ki long sem kan jayu ya ka koi ka khia ba kham tam ya kan jayu ya ka ki breu ki bangat ha kani ka jingpang bobon ki ngat ka daw ka long mar ki shong kha khle ke shong kha khlem sung tho ki shong kha ri khlem da tip u breu ba kumno ka breu ka bana e shong kha ba kum to ka don ka jing ye shong kha ka bala shu pathara do kata bagane ka jing pang ka yo ban rong utrau sung si ka ne ka jing pang HIV ka rong namar ka jing shong kha khle palat bar ka balai ka long u drugs la jelai palat hagane ka jilla ka jongi kala feel ngakwa banong fi ladang yim duai ngakwa banong fi ki samla jungi dei tang kirta ki badang rit ki yap lut baro tadala yap ki samla Shaei pat kalawai jong ke jella manopat ban trei ban kta manopat ban shongkha manopat ban penroi manopat ban pet ban khmi ya kita ke jella ke jongi manopat ban long ki nok sanchar manopat ban long kita ki nong yalam lada ke generation ke ban wan kan long ke generation ke ban yap how drugs ngaso si ban perkhat ya kata try pen I bukan ka kali
Kalau ya step bah mentah. Bat kalau feel gi breaks ke jongka. Kani ke jylla ke jongi. Sakawai try pen i. Pagadan kajing huri hurabat. Haki yang gisam. Kajing auria ngakwa ban keren kajing auria. Ubri udan la ke jong ke tengah, Andre Shabar udan la ke jong pat. Ka mistress ke jong u. Kani kawan ra ka klim. Ka auria ka dai bi shong kle shong kulmar ba Andre ka dan sa ke jing trai ke jong ubamman ba kata ka klim. Ba blay wi si ka klim. Ba blay wi si. Ya kani ke jing le ja clear. Ba ding ta ngai I kani ke ba utrai ong bang haban duai. Ngi haban duai. Ngi haban duai, ngi haban duai bang ini duai ba ka basan ka long. Bagadan ke jing it palat ya spa ngi klet no. Ya kata ka Nongkhryiem jong la jong. Namar ka spa de la de lot iki baro. Namar ka spa ngi de no iki principles ke jongi. Iki Nongkhryiem ke jongi. Pau trai wong. Lada ngi long komta. Kanika kali ka balai stat kan sapoi syariat. Tadi tani kwa ban duai kanika por ka menta. Pau trai un pensange. Un pensange. Ya ke jing ma ka ba up mentah ken. Dai tong blay bola am pensange ini ke kali ka ba no syariat. Dai tong blay bola am pensange ini ke jylla ke jungi ka ba no syariat ban prabit pum. Tadi ta ka don kam ngi begin pa show blay. Phi ki bale pop nei nga kwa ba nong ifi da man sim jo ke jing it. Kala ka ba mut te, kala ka ba mut. Kala ka ba mut. Lemda kum ta am la jot tat. Kala ka ba mut. Wat num le auria show la biang. Namar ka ni ke jing le auria ke jong pi ka man ra ke jing pang HIV ka ban wan ra ke jing pang AIDS ni ke jing pang ke bala ban kta ifi mdei tang ifi ka tanga ke jong fi wal ki khon ki ti ke jong fi sange no ke ni ke jing shong kha ka ba pathar ka ba blay u isi ke jing shong kha ka dei ka balong divine ka marriage ka dei ka balong divine ka balong kentang wat num penjaklia ya ka wat num abuse ya ka wat num le ben ya ka wat num tombor ya ka Naru blay bitar. Ya kebakum kita. Kelano te. Angek kini ke jingpang kan sange. Lemda kum tanga I ani kam ma palat la ma la isher kai sisa. So ni ke drugs kiba trikam ki samla ki jongi isher kai palat. Ni don kam banduai. Lemda kum tam don samla shu. Ndai tang ki samla shenrang ki badi wat ki samla kan thair ki di. Pa mi chuang ong ka kiat da shupet hoi ka kiat ka penjat te. Ndai uni open state palat. Uni open state ban penjat. Bat ka state no kata-kata ban penyap na sunan yu brio. Tadi yang tanginya duai, ngamang bang inum duai nta ka kiat ngini duai mar ka kiat ka penjat ka penduk iki brio. Kumjuk ni drugs u penduk u penjat ya ka yeng ka sam ukta mentally. Ndai tong nong di indrai ka yeng bar ka wai ka khuslai. Barok ka wai ka yeng hi ka jinjar. Namar bala dau dan wai nong di ka yeng hi. Shisha ka kulmar barok. Kawan ka jingduk, kawan ka jingkerdo, kawan ka jingsong seir. Kawan ka jing pangru bagi bayi dan lang hayeng kim nang yo thia udam ka kta ya ka jimut ci perkhat ka kta ko ka khia ka jong ki bagi pang bat ni I bagi ni ka jing pang ka long ka jing pang ka bam na po long ku mukron yo bam na po tadin ta wa no mi auria wa no mi klim shu ani wa no mi to wa no mi thim shu wa no mi 8 spa te ka ni em wa no mi 8 ya ka spa kam dai ka basneu hun re ka jing 8 ya ka long shisha ka basneu money is good, but the love of money is bad. Kajing iit ya ka spa. Ka klablay. Bat kani ka blay am kam nom ai kajing suk ifi. Nda kan wan ra kajing tim. Kwa banong ifi. Ai bangin kelano ngalai I shisha baka don pelat kini ki jingpang. Kajing pang ya bam iwe kajing bisni iwe kan niru kalong ka besyar kaido kata-kata ya ka ban penjat no yang ite. Ngine duai kini ka por menta. Pi bale ini ka kam em sngoba sange no se sngoba bagata ka de jingker pat na kaliang ka jonga lada pi dang yele auria sngoba sange no lada pi dang ye di ki drok sngoba sange no lada pi ki ying ki sem ki jong pi ki pat ki prang kwa banong I fi wat num pen pat show kwa banong I fi to sange no ya kita ki jingle ki jong fi ki pen prai ki ying ki sem pi di kiat sange no pi le ki kam ki basni sange no ka tu ka thim sange no maru blay udang ai ka warning hagan ka jylla ka jongi ladang ngingim sange nei syariat takal apoi ka kali ka feel break lupa menta dai stang blay bala ban control ka ni bola ban divert ya ka kali ban penim ya ka kali bar kita gi basong apo jong ka nga kwa banong ifi ka sngi ngai kata ina duai utrai la janwan ta kwa banong ifi ladang ngingim pai dai shadu jok barong in poi shathi shabam dan chu ka jaka
jong ke jing kala ke bumur syati ke jaga ke bamdan syuk ke jing penem ke bamdan syuk ke jing map syak ke jaga jo ke jing perem utrai kwa ban penrem ingi utrai kwa ban yap teh utrai kwa bangin yap bangin jat udang ai ke ni kala ho ke ni ka li ke afil break dai tang utrai ro control utrai ula ban pen laj ni ke clean na kata ke jing manga ngai utrai un nya un shong hu stering ke jing im ke jungi un shong ha kata ka yeng ke sam ke jungi un shong ke jala ke jungi ba un khruat Yung ni stering jong jala ke jongi ya ka ba ngin lat na ke jing yap dei stang u bleng in IT ha ke sngi nga kerpat if sngo bha ban kala ka bombot no kala no ka por kam dan shu bangin yele kai ngin yele sting ngin yele kelut mdan por shu mdan por tam dan por shu phai no shu trai nga kwa ban dwai nam ta jong phi ke ka por ka bomanta ba fi ke ba dwai to nang yai dwai nga kerpat if wat nom sange ban dwai na ka menta kini kimat nga kwa ban dwai utrai ker khu fi utrai unang le ki kamba un pen em fi ken hallelujah trai ni ka pon ngawan man ai ngu eme mdeu blei ki kamba mdeu blei ki kam ki ba kraw la mem man ko ka sim kan jat no trai men pen em ni ke jela ga jingi men pen em ko kan ra trai ni ke jing jat ki ba bam na po da trai ki ban pen pra bit phum ki ban pen jat no sundan hi ko trai ye ni ke jela ga jingi trai oi don shibon ki bor jung baman ki ba trai ki yeng ki sam ki ba trai ki samla ki ba trai ki rangba ki ba trai ki shenrang ki kan thai ki ba trai ko kan ra trai na shapo ba na shabar kini baro kini ki jing le ke jong baman ushon ushrai u isi yangi bandre trying a dwai ko kana ngitep ba ka jing e ke jame ka kham kraw ban ki taki e ke baro men da pen em ko try ki long yeng ke jongi men pen em ki long yeng ni ki khon ki jame try ki ba khuslai nan ta ki khon ke jongi ba ki di drugs trying a ngai ko try men heal ka mind ke jongi men heal ka soul ke jongi ka spirit trying a ngai ko kan ra try men I bor ki ko try ba ki ki khon jame ki nam khuslai ndai ken dwai nga kwa ba nong ye fi ka ne ka sngi kam dan jing mut ibi man shu khuslai ndai de fi ba fin dwai hallelujah fi ke jing jat dwai Doim ta ki khun fi daim ta kurim jo fi dwai nam ta ki bahayeng bersam jo fi dwai nam ta ni ke jela hallelujah bang nge ni ke jing pangkan sange ni ke bojing dom ki barokin kan ria hallelujah dwai ngar kar khu hallelujah i ya ka kamba ga jong blai ha ga ji im jo fi we hallelujah dwai ngar kar khu ka teng jisu nong pen em amen but amen thank you Jesus thank you Lord amen trai ngar khu fi ha na hai bore fi phai no shi shakla no but fi ki ba dwai nang yai dwai Trying to call if you bless you. Amen.